Di pelok borok kumba piyok sngu ki kubor bala banabha menta, ba ustik jirwa unsa chimenta sa ka wipat ka new dan show. Di pelok borok ka negede ka new dan show ka bakar teng champion ka tasan hakane ka new dan show kin sa ka jing shat pitel ki nong shat India best dan sar bat persya ya ki nong shat super dan sar. Padia ka new dan show ka sastang nado ka ka sengi sajan ba ka sengi belai hakapor new chiting pot memet. Hang ne pinyo ka jing shat pitel ka bitanat bahabat ka bisat kai ba do ta ta. Amar hakane ka new dan show barok khat arngut ki kontestan ki dei ki legend. Barok khat arngut ki kontestan ki long ki batrim bat shat. Hado ki nong shat jong ki India petan sar hado ki nong shat jong ki super dan sar. Padia ka jing shat pitel ka bitanat ba ki India petan sar persya ya ki nong shat super dan sar. Kumbala pani hak ki promo video la don kawe karol ba tang ya unong job ba unyo ki point. Unong syarem uyo ba 0 point. Ke pelok borok kuno pisngeu na kaliang jong pi no pingkerchan ya ki samlan ni ki kena. Bat mano pi tharai ban job hakane ki betel ki India bersen sar persya ya ki super dan sar.